Uba Shamborlang Renja, Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council. Hagajan mit lai tarik jeliu ulapan syai lengba kilat pathai kubor halor ka jingweng kam bat jing penhiar kerdan ya kinong trei balapan scam regularize da ka isi balalit no. Kadai halor kinong rem bakani ka isi haka jingalam jong u kalapet benia nadong shadong ya ki kot kisla ki bayade berkajing thung kam ya kini kisau phulai ngut hake HEDC. Uba Shamborlang ulapan syai berbatai reka baong. Lathung ya ka komiti bakerpang ban pet benia halor ka jingthung kam da ka isi barim. Kani ka komiti kalasong hadu sansin ban bishar sani ya ki kot kisla ki bayade bar ka jingthung kam ya ki sau phulai ngut kinong trei ha HEDC. Kani ka komiti kalasem khalai ngut ba ka isi barim kalathung kam kimdei ha ki sanction post ya kini khatwe ngut laweng kam. Kadba ya ki lai phongut baka isi barim kalapan scam kam regularize la wengno nakakam balapan scam but la penne ha kakam balasngi casual workers but shem la weng kam yaki ula ong kani ka isi bamenta kala shem ya kani ka rai halor ka jing pensyong nongrim kat kum ki kendon ha service rule jong ka HEDC kumta ka HEDC kalapan mi ya ka hukum halor kani ka phang hadin bala bishar sanibha ula penkun respon pilaya. Poi na kamta kan wat ni cincai halor kan. Yo pio kubor wala na mata kita bi. Kita try juga Wisconsin. Aku man sedang man pang gini kam. Hadin baka isi ke jungi la shimti gini ka. Isi ke jungi na pok ka Wisconsin. Nagaliang ga juga kun CM bodi ko ni pring bodi pe gini ka. Establishment thì có những công hệ các sinh장 có những công hệ của mình lẽ có lòng là thao những công hệ các committee on administrative streamlining thì cái này committee có lòng mình committee ya các komplikam terjam office to council baru ada chino và hata các committee các mình lẽ xong hado sansin các mình lẽ xong nó ada kasin các mình công lẽ page yang lebih besar hado các đây bên nhà tuat kai các kompor khad các đây bên nhà sebeseru trong council bukan terter thì là mi issue halor ka jing chung yakini ki supply mut ki staff hang ya po Wisconsin jungi bad hakata ka meeting gawni kong ami kum kata tene kalian jungi ngila stang man budin chu bad ong epim de ka bangi rai shi sin rai na arsin rai hadi hadi santli ka meeting ka bangi la shong ban perkhat karpang ha ka wadai pakata kar kom thungkam yakini ki supply mut ki bal trayang ne po Wisconsin te kita ki supply ngot kidai ki khalai ngot de ki barung ki batung fresh de ki fresh appointee bai khalai ngot but so but lai phongot kidai ki regularize ki kaswa te hadin bangila bishar akani ka committee ka bangila ya shong tingila lap pala magajing bishar jungi bakani ka jingthung ki kadai ka bakan sanction ya boss jadi kumta hadin bangila bishar bangila bakamde ka sanction lang ba boss Tukum tangila shim ka rai ka bakadu na kani bangila pentip ka recommendation na kalagi ka committee ka pentip siya ka isi ka baglasyong panaglag isi ka shim ka rai bangin yakini ki khalai ngot ki bustung fresh ila discontinue ka service chungki pat kita ki lai pongot pat ki bade ki kashwa ki bala regularize ki te ni discontinue ki kom ki regularize service and then ni ai lak pat ki Makilah penting yang komki kashwa tadi ka Tumulong ng yung mga sanction post. Contractual Fika contractual ki ngala klibhay kini ka bantaro Fika contractual baro ang ni Wisconsin ki dan hado ya kan drepo tam yo kudunay baro contractual mo te kajing sewi kini ki contractual ang ni office ngiya na ka administrative service ka bangiyo nang baka ka 5% na ka administrative charge ka man ki scheme tayo mo sewi Katang CWD. sinati kamu kini contractual ki kat kumakadan ka scheme ka bangiyo ngila ki man patang ki Hindi sa mga ikarang galing siya di kendo. pi ka long kum ni kila de ban sha ngila ai ka shithi shiki bai tu ki khalai ngot dan beteng ya ni bagi tu ki khalai ngot ki fresh ngila discontinue ya ki tu ki lai pangut ki break contractual i discontinue ki naka regulation kom ka regular staff tingi ai ki kom ki casual
te ka syong haki laki pedang ni kem pedang ni kata ka jung triang ki mo ka sywal ki ngim sim la le tan ye ki te kini Mata, lumabata ka luon juki. me kata te kata kam de kam is kam de kam Manta ki bara.